parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pun hau number pranyo saunot henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise namar ka jingbom yo jing shai bat ka jingbom don ka jing penshai nau rang ba snong halor ka jing mentoy ka bakipat ba ka snong lamalong hari boy district halor ka scheme sarkar preng kabala tip kum ka pradhan menteri krishi sinchai yojana watershed development component menta ka singi kipat ba nong snong ka snong lamalong kibadi kipat ba kibadi hok ban yo jing mentoy nakati ka scheme ki alit bani kendu yo deputy commissioner ka riboy district usri abhilash baranwal ban bu sendan da ka jing tho namar kim sham yo jing mentoy nakani ka scheme jong ka sarkar preng kat kum ka ba ki dei hok ban yo da ka ba kila keno bakane baro ka dei ka jingle butu jong urang ba snong susu ki tegi pat ba kilong baladau deputy commissioner ka district riboy shim khia ban le ya ka badon kam ki pat ba ka snong kim salia wat ban litur sekretariat ban pan jing shai ban yo ela ka jong ka hong habakran shikilat pathai khubor kita kinong snong kilong bakat kum ka jubab RTI kila yo jing tip baladon ki basei ya ka pisa ka basong dor hadu shiklur southway lang ndripui hajar khandai spa san khandai tingka bat ka ni ka pisa bla sei kam sham la poi satia shaki balami kerteng ban yo ya ka tik jing mentoy bat kilong bakadon ka kambam sap ka bashir khai da kinong ilam snong bat ki badon hakabor kani ka scheme ka long ban yarap ya kinong snong ban kentiu ya ka kamrap kamriang kitiar kitar bat kiwei bat kini kinong snong kila keno bakla dan lupa ka jingle siliang khman wat habat hab kerteng ban yo scheme ka ba hasnong mo ngila kabaningkong kadi ka na kadaw jong urong ba snong hi ipan ka jing sai unom ai ngile sya uphat le yang uong le sya po office laradon ka kerteng piyo lada pimtan ka kerteng pidu ngile sya po sol sonidan ondang ngila le sol sonidan urenjar uong ba satip hi ka vo bat urong ba snong hadin na tangi lawan sini siapa soil conservation hadi hapo DC mo oh ni hapo nungpo ang te kiong ba ka ya kenduk nungkong bat kamadam ka ong ba ya kini ki baro ngila IT HU renjar bat ha iba gym bat kiong bam kin satip hi kite ya ki ban sa le pi te kamtam ka group hi bat urang ba snong kide bantip lut ya kan om de ma phi gi ong gamta de hakasin ka baar ngi wan nang ta ngi wan ya kenduk biang ya kata ka madam ni pan ya ka lis kerteng ni kwa bantip ya ka lis kerteng mo ki gi badan ki bom dan kerteng ni kwa bantip te nang ta ngi lawan ha po ayu hang ta ki ka madam kamdan kadon na udon pat na uwi office na uwi officer te hang ta ong ta officer ba nyin sa ai jing tip ni wan ban wat hangne ya kalis kerteng bat ka ama sungsion jongi kiba na ka snong lamalong ni kwa ban tip ya ka kerteng manu badon manu bomdon gi ong kumta tau officer ong ba kan satip hi ka group bat ngin sa ai jing tip ya uranger jong ka sonidan bat ya ka group bakin sale ya kan ka badon kam tat hadu bentar kinom wan le ai snong jongi tena kata ka daw long haman bangi le ki ong kumne kumtai kumtu kumne te nakata daw kinyi so kya bahaya kanne mo te nakata daw ni kloi banwan bani pai ba nagasnong kat kini ki badon kerteng don ki bayo ndriulak sanlak sipia arom yo nganga de banyo aku prahajar stingkaru nganom yo kawi pat ngade banyo kawi ka briu ki ai arlai teli ka skim kumya ngade ngadon ateli ka skim ngade banyo ndri kawi ru nganom yo badon ru ki bade banyo ndriulak saulak stingkaru kinom yo kat ha tu galis kopi pade kilo komplit bat ngilale hadin kata yo iba jim ban ikan ru barenjar bat uong ba pide ma pimo ki rong ba jong gasnong lamalong ba pihak bantu klar ya kane kakam uong kum tayengi ngidon kisang nong kemi balik hanta ukuran kum tayengi kata daw ba ni dawa ya ka hok jong yu pai ba banginom hun bandu ya kane ka bisa kat kum ka jing yu i jungi de madere ni dawa ya ka hok jong gi pai ba kat ba nimpat yo nginom hun ya kane lada udisi unum sip ya kane nila banwan kampalat ban hangne menta ka sile ka di ka jing du nong ka bakhal na benta ka jungi na marba wat ka bos ru isteng hunti ka ladu hendre gi pai ba gi mi renti na benta jong ka hok jong ki ngi subu sik thang hendre ha ba ka hok jong yu pai ba ngi dei ban yo ngi poi be sang thong te kat ba ngin pa yo kan ne wat ban le sekretariat ru ngi hun wat ban chat kan ru hangne ngi hun
Hinom pun bandu ya kan ya. Udisi udah bantit kli ya kan ya. Udah kontraktor. Urenjar kerteng udah ubah hopping. Ki keren yang ni. Hak tugas ni bang ilai hapo office ni dan ki keren to met si sayang ni. Ki don hang ni ngilak ban sakit. Dei nyampai ba. Ki keren to met yang ni. Nakata daw ni pun satu mo ban biarap yang ni. Ba kumnong ilai kan ya hop ni. Dah habang ilai yo si saya kan ni yo i. Yo i si saya. Long kane gajing yo ro kade nang ba ka api ai. Mo. Ka api ai hinga yo. Andrei ladang nyimle na kata te kamut banginom yo hikai banginom yo hi na kata ka daw bat ka sa ru ka pisa jong ka bio kaja ka sauku arlak sa kaja bat ka jing yo jongi ka gajing yo bat ka gajing yo jongi ka gajing yo hapok ka grup bat ka tiga amal singsan jong ka grup kanom ya hap de madere gajing yo jong ka grup de tanggaram ka kran kam don ki ong bar gino ki badon hapok ka grup kin yo kran Hendra ki badon ka grup kinom yo ki yo tanggaram de nem nagata ka daw pi sokya banwan sene ka amount ka bahadu arp nailak nyuk wi hejar laispa tengilap bakal ka kompen rikam hapok jong kesinong lamalong yo i ba kita ki bala yo ya ki lami ka kerten ki kim siam layo ban panan kami ka maria ka sanction ka ba arpu prajar yo tang lai spa tangka ibu pun yo kita ba dia ka sanction ka ba san ru jar de ki yo tang ru jar san spa ba ki don ru ki kerteng jom ki bala ayam ki ba ka wi ka kentei ka ba yap nadu arjar khat sau kadang yo ya ka skim hau arjar apply but wing senrang bayap nadu arjar arpeu uyo ya ka skim hadu arjar apply but ki don ru kena school badang khatsau snem bompat di hok banyo la penum skim u haka sanction amount ka saulak artwe jar traspa te nalor nang ta ki babun ki temen jingi ki don kini ki sanction lane ki bala complete ya ka pisla ka kila ka penpau bala sudia ba kini ka RTI copy nrei kat bala ndala yo jingtip ade kim yo watang sipiaro kata tadi ka bantan namar kata nyimban se banwan ut seni kar hakmat jong disi na kabanta ka bakini ki beneficiaries kidai banyo yala ka jong kat kum ka baha bala penmang na kata juki ka jingtip jongi ya ka jingja pisa kalong ha kapor ka pasang ngimtip ye namar bangi keli ya ka amon sanction jongi iwe ki beneficiaries ki ong bangi keli orang basnong wong keli shop office na ka office bade ha keli shop office ki ong keli orang basnong hadin jo kita ngimban se van file ka dekat ai bat ndalami RTI copy ngirsa tiplo dia ki baro ki ba kiburi RTI copy nila file ka nadu nai November tangba nila yo hadu Januari dan jingi ba disi ngi dawa ba disi un yarap ini unle da batang ban ha ya ki inquiry nang begin yo kat kum ka ha ka bala sanction ilungging ki ban yo ikini ka skim kinom duna naka si spa santawi nga maku baga wai tangwe maku kador tem jatu orang basnong arpo haja Kesamson kari aruf raja kadwa pio tangwe mo pio maku artari kawai hano artari tangwe lawai ngalong hi kedekot jang watar sian tang bangam tip ai sepang kita baro te nang tapan kim khot re sakate ja komiti ngangam tip respang tawat ka mau sunchon jongaru kasilaksan pusau hajar ngangam tip te ya ketiga jingtrei ka teris ka bagi ayanga ki ay nyok yo hajar jangan lapan trei ken ya ketiga teris lacung yo di so nantra te ka baik perat ru ngalawat ki angki nong ba menta ngimpat ayah ka baik perat hap ban penkui lajong dengan penkui lajong ke nyuti so nyam tra wat si tengkaro ngaklem yo re balong kli du ya ketua komiti urang ba sinong yo wis terang Maru gajing tep kerteng jong iru de na irang ba sinong ya ngam tip re maru ngalong gabriu go babit ngam tip ai re kata kane ka jingwan jong kini ki mani beseris ki bade hok ani yo
lembat kini ki grup mo hakaba kumanga uri wen ngiri orang ba habanga da pek de besar sani ha kalong kabanga ichamula hadu kata-kata kani kerja skill pi markani ka skim man la ka do lalong ka dor bar sinong hawar ko sau ngangalawat tin tips pangkane borang ba sinong ipa ngilapha ba un batai kumno kani ka skim du ba kanom idak idin mo klem i ba penya sino bat ki kita ki ginong yo benta ki klem itu kata katip go office onda lale sa office sa ong batip ka komite te uni komite urang bas nong jumi ka ba la ban ong ba udei uriu arsap bale ki ju ki breu ki mi hadu san nriu kerteng Kamtam ye kata galalong rong hadu kata tangki kur ki jai lajong lane ki kiau ki thau lajong te kan ye phi ka banga galalong ho ndre ka imlang sa lang pat kam kami hap ban long kumta ki dei ban yo bha ram ki ya kita bam dei hok ban yo kumanga ngam dei hok ban yo ngam ton jakka ngandu kan le yo ngandu bisni gi we tang ba ka jing phai khmat chilyang kalong ha kan ko kito ki ba yo nriu lak san lak uba pang hap hakajing pang ru uyo balayap ru uyo tau balakhlak le ru uyo na school dau student ru kiho ki indar 18 kidang yo pi ki skim gidai tang student te kan ne ki ngapal longo inga ba ngi sa ya long kata ka jing ya ki pai ba kino ki badai hok ban yo ngin yawan chakmat jong ka mik jong ka ai tematang ilalong ki badon pok nah yang edisi buton puram jengi mo ila ular bandai hotspot en puri kata kade ke bab hatam tang ba kini ki pai ba hai kilai ngile ekren haka komiti jongi hang te po kasnong dalele nginom hun bandu ya kan ne ka hok ka benta ka bangi de ban yo kin ngintur hadu bangi de ngin dayo te ngaku muri orang ba ngakloi ban ya kersan met ban mansim lada de ban poi haka no ka khmat jong ka ai ka babisar ka hok kajing sisya ya usuk uduk ukup siliang ya benta ka baki dei hok ban yo ki dei hok ngakwa baki dei Habai keren ba Deputy Commissioner Pat uloong ba unsum kia halor kane bat kin pelong ya kijing keli bat kin wat benia ru ya kijing tep basai nakatanat badai pen bat penti kena ba ke ka badon kam ban le bat kino kijing bom ya hap an persang ban penben. So people from Lamalong village have met me today and they have complained regarding some irregularities that they have found that they are alleging in the implementation of the watershed development scheme. They are saying that first of all that there are certain problems in the beneficiary selection, and simultaneously they have also reported that there is some mismatch in the actual benefits received as against the benefits which should have been received as per RTI that they have, as per RTI information that they have received. So they have asked the office to conduct an inquiry, which we'll do, and which will also seek explanation from the relevant departments, and will ensure that whatever needs to be done and whatever irregularities are, we'll try to fix them and ensure accountability. Thank you. Pidan kam projector ban peni film ne pidan kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai